kong kani ka professional tax kami ka kebarang temai banyak tip lang berapa kani kalau adon nadu waraja khanar baka sokar kani ka sokar me khalia hinadu ki for azar khanar kala IT shi district council ban shimti kini ka professional tax ani ban krong ki professional tax na kinong shong ani na kinong trade bofir ni don kam kum ka council ni don kam ya ka professional tax amar ba kum pi menta tam akini ki penai ki sinam ki ladat bakani ka sorkar kanang knyot ya ka district council hakabi day ban generate ki revenues dan ki funds kani kawin na ka benta baka district council du ka kami lenti ba sisian mangila yo ya kata ka lat ka lenti bangin yo ban pentri kami ka professional tax ni don kami kani ka revenue ban sustain ani ban penim ka district council ani ban pentelun ki kam ka district council kani kam ka kam ka badang jan minin min sisi ani Henry bana ka ka bani sini isi kani ka ladek ikam mo kani ka kubor ka kerwo ka syai be na syaki pai ba nang sung bakin snotu ba baro na keng ni don kam ya ka professional tax Henry kani ka isi ka bamenta ka de kamdai ka ba ngi rai mangi nani mangi syuliat don bor mangi nangi syakmat kumang ong mentang don kam ya ka professional tax ban ra ya ka revenue hangi buat district council Henry ni sutu pada ka jing hiran ka jing hyar jong ka tamai ka kaji jong kinong song ki jong ibut ki badai ki tribal nani ki non tribal du Henry kani ki isi ka batha nangi syakmat nama kumba pilatip ni naka posya ka pon ni ong bai bangin penbet ki kamram nangi ki kam ki jam nangi syakmat ngin streamline ki kam nangi syakmat tinggal ada ya keren du ba nangi syakmat baru kita notice ki bangila ai khamtam shi ki dukan ki berit ki beria ni recall no ki notice baru in khot no itu notice nomor baka along bi nomor kamdan bapa ya gitu ki inspectors dan ki superintendent ban pa itu notice ka peningkom bat ka baar kedai banangi syakmat ngin pa ki inspectors ki jongi ban let syapo ki feel ba dingkong amdai ban shu ai ki notice dai ban don shwa da assessment ini ban don shock assessment but lor bangin adep ka assessment da don kam bangin da ka don kam ngi bangin ai ka notice ngin sa ai ka notice i kindiat ka ban shu batai ngai pi hakabai dei bat ka professional tax kani ka slap mo kang bagi pai ba ngi kan small mo kemud kani ka professional tax kam dei man upunai kadai shisnem kemud kinu ki baterai ka kam ki bakamai sapo 10,000 shisnem kim don kam ban si ka professional tax kiba kamai 10,000 shisnem hadu hinyo pesan hajar shisnem kemud ki hak ban si ka professional tax tang arswa tingka shisnem but hinyo pesan hajar hadu silak ki hak si hadu lai spa tingka silak hadu silak sanpo sanspa tingka silak sanpo hadu arlak hinyo spa sanpo tingka arlak hadu arlak sanpo kemud si hajar tingka arlak sanpo hajar hadu lailak si hajar arspa sanpo tingka lailak hadu lailak sanpo kin siu khat sanspa tingka lailak sanpo hajar hadu saulak kin siu khanriu spa tingka saulak hadu saulak shiteng kin siu hajar si spa tingka saulak shiteng hadu sanlak kin siu hajar sau spa tingka bat ki bala tam ya ka income nani ka jingyo ka jung ki sistem sanlak sejrong kin siu hajar sanspa tingka kini ka riet ke bala don nadu meswa mo ndai ka bagi penni bangi ka isi ka bamanta khala ikani ka riet nani bangi pa ka notice ndai kat kum ka jing pen nani ka jing pen shisha jong ki nong khai nani jong ki nong trai kam ki bofer la kala bandai ki office sarkar la kala bandai ki nong trai bank la kala bandai ki nong kai school bat kum ta ter lada ki pen ba ka income ka jong ki ka dei hapo 10,000 sistem kim dan tam ban siu ya ka professional tax bat nadu 10,000 shaneng hadu sanlak kini di ki slaps ki bofer kum bangala ong pi menta pen bet ha ka bidai bat kini ki slaps kini ki rates ki bila abu ru bat kum ba fi tip hi ha ka last session ka bangi don hapo district council lu ngila ya pai shibun ha ka bidai ba professional tax ti kum ban chujuba di jing kali kani kam dei kasin ka beningkong ka bangi krom professional tax ndrei kadi kasin ka beningkong pade ka bangi mi chi pat ba bangin pen snotu yaki babaro kum ki nong snong ki bakwa ban pentiu ka ri ka jat pendrio tong ni no sinyang lengba ka professional tax ki riet ngadap ong pi menne kam dei ka babun hadu ki kam ki bala ki kluru ki nang simpan hajar sanspa kani ka jing krom ka jongi ka dei ban pentiu ya ka yo ka pat jong ka district council kata ka dei ka rukom ke bangi ni trai bat kalenti ke bangi ni yak nang syakma akhir mau kani ke we mo kani ke statement ke bangan ai ke slong mai kani ke we ba kani ke isi ke bamenta dalile kam nyon ben ya kiduk kiya ke juni kiduk kisuk ke juni kata ka dei ka kubur ka basai ba bat banangi syakmat ladangi don tamban pa ini ki notice jong ke professional tax ru kum bangala om ne ni le shot ka assessment ni don ka checklist nomor bakat kum ka jintip ke jong hagin bangala wat benya bat ki officers kam sim don ka assessment kam sim don ka checklist actually ai pathar lo iki notice baro khoi ki kani ka dei ka bangin salak bante lakam nang ni syakmat berhadin bagi shimti kini ki EM sebagai nang ni syakmat mata kasni kamut nak kini ki kendiat banai ki ban sawan kamut in salak bante lakam ki ibaro kala no sinyang sikat dei ha ka ban kentiu ya council fund namar lihat si kala bante ka we nak bahek tang ru naga jing yo revenue ke jongi ha ka dei bat ka district council di kani ka professional tax ka da shisha ka kala kentiu ha ya ka yo ko jong ka district council ha ka bangi lak ban telun ki kam bahek ka bangi